Ka BJP Ribhoi District kalapan kre ban penlong ya ka tiranga yatra rengkat bat ka lama jong kari India ka balapan bet banlong haka khat saw tarik mentau benai kumshi benta ban penpau ya ka jing buram ya ka lama kari India bat ka mensim I ri shwa ka jing rakhe ya ka singi lat lu jong kari kani ka jing ya rally kan sedang na office terekam jong ka BJP ka badon hadown gate nongpo hadu madan paham sim kani ka jing ya rally kan sedang haka por shipho baje men step haka ba anra lang ya ka tiranga ka bajrong hadu komba shispa san pho phut haba pentep ya kani shikilat pathai khubor u secretary ke BJP Ribhoi u Silan Starani u laong ba ka parti ka khot sngo bhaya baro ki pat ba nadu ki khanna samla hadu ki rang ba bakin wan ban shim ban talang ha kani ka jing ya rally khnang ban pen pau ya ka jing sngo buram ya ka lama jong kari bat ka jing I ya kari Nalor ka tiranga yatra hamadan paham sim an penlong ru ya ka jingelang ka ba an ai jing hikai halor kumno ban buram ya ka lama jong kari ka national anthem bat kumno ban long kinong shong shnong ba bha jong kari kinong yalam ka BJP na ka jela ban Ribhoi district ru kindon lang ha kani ka program ban shim benta bat sakhi ya kani ka jingya rally ka balong kumshi benta jong jing pen kre ban rakhi ya ka sngi lu jong kari India ngai khuble ya ki pajba nok song boro jong ka them Ribhoi nga uba Silan Starani u district general secretary jong ka Ribhoi ha ka jing batha jong u district president jongi uba santaba ba ngidon ya ka jing khot sngo bha na ka party BJP bat kane ka jing khot sngo bha ya baro ki pajba jong ka them Ribhoi bat khamtam ya kito ki basong basa marjan bat ka sor lane bat ka town nongpo ba ka BJP Ribhoi district kan penlong ya ka tiranga yatra national flag rally lane ka jingyaj ya kijat na kabara ya kalama India bat ka har ghar tiranga kalama India haman la kiying kabalas dang da u prime minister jongi u Narendra Modi kumta niya wer ya baro ki riu ijri bania shim benta ha ka jingya yaj rally lama India ka jingyaj rally bandara ya kalama India ka bolong ru shibenta kane ka pre independence day ha ka khatsau tarik u August 2018 ha ka por shipho baje mestep kaban sedang nadu ka party office jongi na tena po Yamaha showroom opposite jongka PWD downgate nongpo da ka bangin yarwai mo ginya sedang ya ketiga rally da ka bangishim ya ka jingruai Ribhoi anthem kan sebut bangin sa yaj kejat syadu syamaran farms im bat kandon ru ka awareness program mo na ka district session judge kaban ai da ka district legal service authority mo jong ka district session judge jungi kum ya ki jingtip kelum kumno bon buram ya ka national flag ka jingruai ri India ka national anthem ka jingruai ka national flag kalama India bat ka jinglong kinong song shnong babha jong kari on panwai ya katei ka rally da ka national anthem mo ngindruai ya ka national anthem hapor bawai ketika rally but on perta laisin imslam ri India hakati ka rally lapdiang snobha ya ki khna ne samla ne kirutemen ki bakwa bane shim benta ha karyam tenrai mo begini ya nakhamat jong ketika lama India jong kala bandai karyam tenrai jong kino ginong song snong jong kari India bat kinyawan bania hakmat jong ketika lama India ketika sengi baro kinong kitkam jong ka state BJP mo kibadon chapo Shillong kinya don rengkat ketika sengi bat la kerpat ru ya baro ki parti jongi kibadon hapo jong ka BJP kibana kimandal baro jong ka Ribhoi district kinya don bentalang ketika sengi kini baniwan khanang ketika sengi lambat kita giru pajba pana pinya simkhya alam ya kane kum kawai naka pentabon buram ya kata kalama jongkari India ke jongi kublai shibun